khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chief Executive Member jong ka JHADC, u Bah Thombor Shiwat, u la ïathuh ba ka Executive Committee ka thmu ban pyntreikam noh ïa ka ktien Pnar ba la pynmih da ka JHADC ha ki skul. Hynrei, shuwa kata kin hap ban shim jingbit na ka sorkar jylla bad ban pynlong ïa ka jingai jinghikai bad ka jingai jingtip paidbah ne ki awareness program sha ki nonghikai bad ki paidbah. U Bah Thombor u la ïathuh ïa kane haba jubab ïa ka jingïather jingmut kyllum lang jong ka mang tyngka ne ka general discussion ha ka 19 tarik u Lber. Hynrei u la pynpaw pat ïa ka jingsngew bynñiaw halor ka jingdon jong ki katto katne ki MDC jong ka JHADC ki bym kwah ïa ka jingithuh ïa ka jaitbynriew Jaiñtia lyngba ki comment jong ki ha ki rynsan social media. U Bah Thombor u la ïathuh ba ka Council ka la dep ban pynbit pynbiang ïa ka District Fund Rules jong ka JHADC bad yn sa wanrah ïa katei ha summer session hadien ba la ïoh ïa ka jingmynjur jong u Lat ka jylla Meghalaya. Haba ïashim bynta ha ka general discussion, u nongïalam ka liang pyrshah u Bah Awhai Andrew Shullai u la pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw jong u halor ka jingtlot jong ka AD Rule jong ka JHADC bad ka jingdonkam ban pynkhlaiñ noh ïa ka namar ka jingjia ha Garo Hills. U MDC jong ka INC u Bah Rikut Pareng u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym treikam jong ka website jong ka JHADC, katba u MDC ka VPP u Bah G Susngi u la ong ba ka don ka jinghiar thma jong ki mynder ri ha Ri Lum Jaiñtia lyngba ki khaïi pateng, namar 60% ki dukan ki dei jong ki mynder ri. Katkam mynta remarks na kane ka budget ka la dep circulate sha waroh kiba pat. Bun ki jingduna, ki jingbakla ine ita ïa la sien, mi u ong dei bru man em ba ki jingduna hawa hangne. Hynrei na kata ka daw sngewthuh ba i ki jingduna ki bun, bad mi u pynhun lane mi u pynchi katkam i jingkwah bad i jingangnud ïong ki para member. Kumta la dei ïa klam ïa jingskhiat, to ka kamram hi ka ïong ki kata. Na lada buh i shibun ka provision leh daw ong ki i, i leh bun, i mut phi ni. Te lada buh i khajiak leh ïa ka department ka u ïoh em kam de te daw ong ki, kane i leh wiar. Shibun leh i mut phi ni. Kam kita ki i ki um ïa u leh, ki um ïa u leh. Te Chairman Sir, ha jingïatoh wa ki clarification nga kyrpad ne ha tip i wa ïa kane ka budget to da lai ka lyngba ki department ki u pher ki pher. Da pait bad da ïoh, da pynlai ïa ka synshar ka khadar, ïa ka jinglut ka jingsep la ki jong ki jong ki head jong ki department. Hynrei nga shu chim hangne wa ka clarification u ïa kat khon wa jok itei buh i bor wa kat kam wa jok itei bor sngewthuh ïong nga. Ko nyngkong hangne kwah u khana kat kam wa reflect ha kane ka budget speech ka ïong nga, ha jingïatoh ka fund rule. Te kam wa ta khana min ha kane ka budget speech, ha skhet ïa kane ka fund rule ïong ka council ïong i kat kam wa man kate da dep prepare. Hynrei shuwa wanrah ïa ka hapoh ka house, te da i kti ka ha ki expert. Ha ki expert. Wa polish bha ïa ka, wa pynshong pynthiah bha ïa ka, wa kwah i mhoi de u man ka ho bakla. Man da dep ïa ka polish, man da dep ïa ka rah hapoh ka house, tang ïa te ïa ka bi. Te ne te daw, mkwah u leh jan leh sa ïa ka wan ka wan ka kat. Te em ïa ka jingkyrmen kat kam khana hangne. Wa ha kane ka next session ku daw wan daw ïa ka polish hapoh ka house. Te me bynta ki AD rules. Ki AD rules ki ong i la oskhet man ki rule ki u da man outdated. Hynrei ni mynta kane leh nga trai ki para member i tip bha kine. Wa ïa ka AD rule ki ong i da dep. Bad da phah ïa ka sha ka government na ka bynta u ïoh ïa ka approval na ka sorkar lane na u governor. Te kane kat ka wa man katte tang sa ting ko bad i kam ka EC u bud dei u pynsmat ïa u ïoh ïa ka ED rules u thymme. Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka weighbridge ka leh poi shuwa kane ka digitize of forest. Ha jingïatoh wa ka digitization of forest, jingsket ïa kane ka skim u em pynkhreh kam tang ka wa wan u pynkhreh kam. Te ha jingïatoh wa kane nga kyrpad ïa ki para member in ïa ïang tang ïa pait i haduh katwan u digitize ïa kita ki forest ïa phi. Te dep ïa te te buh wan kam ong ma win ki para member ne buh wan ka jingkylli ha ka next session ïa u ïa ka jubab ka wa chi. Kane ka head ka wa mih ha ka wi ka, ka wa ong ïa ka weighbridge. Heitu da mih ka katu ka amount ka wa 14,41,430 tyngka. Ha jingsket ka weighbridge ka wa man ka tem em ïa ka. Hynrei kane ka amount ka wa mih heini to ka amount ka wa rim. Kane ka amount ka wa chwa u outsource i cha u lessee ïa kine, ïa kane mynta ïa ka weighbridge leh ma outsource i ki forest check station. Te kane ka amount to ka amount ka wa collect i ka wa sah ting naduh kata ki snem ka chwa u outsource ïa kane ka check station. Te ka wa ar wan ha jingïatoh ka interest yong ki fixed deposit yong i. Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa ka fixed deposit ym em pynkhih ka tang chit na ïa. Namar em ïa ka jingpyrkhat, em ïa ka jingmut da ki para member. Wa ha kane ki bnai ki snem ki da dep wa ong ki ïa nga. Kat jani ïa ar ïa ar la ki u tu poisa. Ton roi da ka FD. Ton roi da ka FD nga ong ngam boi. Namar kane man ko shi bynta ka wi ka assurance. Ne bynta ka ïap ka im ïa ka council. Te ngam boi bro. Hynrei ne bynta kane ka fixed deposit. I la mih ko la lem paw ko ha kane provision. Te ne daw ka maturity ïa ka u kut ko haduh ka 6 tarik ïa u bnai June ïa u snem 2027. Na kata ka daw pui ka u buh ïa ka dor lane ïa ka jingmih ïa u interest ha kane ka budget ka ji. Nete Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka DIRMP. Kane to ka scheme ka wa ïoh i na ka central government. Ka wa da kut tender bad ki netai na Delhi ne bynta wa u leh digitize ïa ka land record, wat ïa ka land LRSO ïa ka land survey. Te ne bynta kane ka scheme da ïoh contract da uwi, da kawi kata ka company ko tip i kam ka Kuruda UAV Soft Solution. Pat kat ka mut ko kat ka wa man haduh katte na ka liang kane ka company da ïoh ko ïa ka sanction kam wa 3 klur 43 lak tyngka. Ko da implement ko katte kat kam report ko submit ki ji. Bad ki kita ki kam ïa kane ka DILRMP da pynkhreh kam ko ki kam man ki kam ni na. Conduct of cadastral survey within Mukhla Pyllun covering an area of about 21 square kilometer. Ha ka dor 27,528 tyngka shi kilometer. Te to ka dor ko da leh ki ka survey. Conduct of cadastral survey within Khliehtyrshi village covering an area of about 19 square kilometer. Ha ka juh i ka rate. Conduct of cadastral survey within Mukhla Pyllun covering an area of about 20 square kilometer. Ha ka juh i ka rate 27,528 shi kilometer. Preparation of 5,000 land parcel map bor mukhla pyllun ha ka dor 1900 per month, per sheet. Ïa kane da dep submit ki GE sha ka council. Bun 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 kwah ïa ki ïoh ïa kine ki ma. Preparation of about 1500 ki land parcel map of Byrchi village. Ha kajuh ka dor 1900 ka wi ka map per sheet. Ïa kane la dep submit sha ka office jong ngi. And preparation of about 1500 land parcel map for Ialong village. Kane la kajuh ka dor 1900, ïa kane la dep submit sha office jong ngi. Conduct of cadastral survey of Hlongthaw, ka dang in progress. And preparation of parcel map in progress. Conduct of cadastral survey of Sohmynting village in progress. And preparation of land parcel map for Sohmynting village in progress. Ïa kine daw submit lane daw ïoh ïa ka report lane ïa ki map katkam wa da i ka direction ïa kane ka company u leh waroh kine daw em ki record, daw em ki ha ka office jong i. Te ka poisa katkam wa kane phi ne halor kane ki project da ïoh bad da pynkhreh ki kamon 3 klur 53 lak tyngka. Te kane ka project kane ko tip kam ka DILRMP katne dang em ba ha ka jinglan. Dang bun ba kine ki chnong ki em ha West bad East Jaintia daw pynkhreh kam. Ka waheh kane ka scheme. Te katwa kam te ne ka kane katwa kane ka company ko da allot da ki direct ni tang da ki. Te u batai wara ïa ka wan wan ka kam re katkam ma ïoh ka ka umang katte kane ka kam ka ka ka. Bad ki bun ki chnong katte da pynkhreh chwa i ki wa hani ha West Jaintia ki wa man chibynta da u ïoh pyrshah ïoh ïoh ïa kita ki kam ïoh smat ïoh u ïarap na u ïoh chipait ba da leh ine bynta kine ki chnong ki wa marjan. Te kamjooh, Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka budget jong i kam ong ne, chibun ki provision ki wa i da mang i ki wa da pynkhreh kam. Lada pynheh i, hawa pynheh i ïa ka provision ka jingmut, ka jingangnud hi ïa ka executive committee to ïa pynkhreh kam. Ïa u ïoh ïa kita ki kam ki wa da buh. Te ha ka general department katkam wa da kdaw ne, i leh heh ka kane ka provision. I leh mih 20 lak. Hynrei katkam wa da ïa rai hapoh ka executive committee, da ïoh i ïa report wa ne bynta kane to em kam thied kawi ka truck kitchen. Ka truck kitchen katkam u mang katte katkam khana ki poh press ong ki. Lada bun bha kitu ki nonglum jhep ki nonglam ïa. Tang la lam la ka bun dingit. Chwa dep thap jhep la ngit, i step la ngit ki kan tabu. Tene te ta hapoh i si de pynbait i wa buh i kane ka provision ïa u mynta u thied i kawi ka truck kat kano wa jok ka truck kiat u kit i jhep ïong ka ïa ïong i mynta na ïa thung. Bad kamjooh la man function ki ïa function kane man ko ka em kam ko kate kate. Te ka land revenue and land settlement katkam la mention ki para honorable member, osket man ki kine ki department ki slow. Ite i la mong i man, mong i da biang ban ne, ïoh i ïa i jingtkoh bad ïa i jingtlot ïong kine ki department u pynphet ïa i kam. Hawa ka executive committee da bichar bad da thuh wa ïa i kjut. I leh wa kine ki department mi ki pynphet kreh, mi ki pynlai kreh wa. Na kane toh hi ki jingskhiat wa kane department man ko ki wi department ki wa wanrah ïa ka jingemkam lane ïa ka jingïoh ïa ka council. Hynrei hawa thuh ïa te chem i wa kine toh ki department ki wa bun ki nongkreh. Hynrei man ki department ki ym ju kreh. I daw wi i, i daw ym ïoh tulop. Bad ngi ki u lai tur, i daw ym ïoh ti i ti i. Te ni ti daw i hi tu da buh i. Da buh i ong i to. Buh i kam kata ka jingpyrshang pynheh i ka da tu ka allowance. Ïa u ïeh skhet ïa ki, ïa u su ïa ki, ïa u phah ïa ki, ïa u pyndep ki bud bud. Ïa i kam katkam ba angnud ka Executive Committee. Te da ïa rai hapoh Executive Committee, pyrshang shuwa ïa ni katto snem. Lada ïoh i, lada toh skhet ka daw ba ym biang jingïoh ki, te da man. Da nga i te lada ïoh halor u su ïa ki leh ka kam phet, boi kane daw pyndang ha ka next financial year. Te Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa ka political department, mention ki para honorable member wa i leh heh sang kane ka provision ha ka budget. Nga katkam wa da ïa bai, katkam wa da ïa pyrkhat ïa ka Executive Committee wa ha kane ka department toh em le tylli ki daloi ki wym em daloi de. Te em jingpyrkhat i wa lada ïoh pisa pynïaleh daloi. Ka Sutnga, kane ka Sumer, wa ka Rymbai. Le tylli kine ki wa da dawa bha ïa i na ka por sha ka por, da kwah ki pynman noh ïa ka jingleh daloi. Nangta da buh i ïa katu ka provision neibynta lada biang pisa ïa u pynïaleh daloi ha kine ki le tylli ki elaka. Te nangta da mention ki para honorable member ha jingïatoh wa heh ka provision ha ka wi na ka department hapoh stationery. Wat ha i por wa pass ïa kane ka budget hapoh ka Executive Committee la nga dang pyrkhat wa i leh ïa pynheh sang bika kane ka budget. Te provision ta ong ki ïa u thied machine. Wei nga dang kylli ïa ki officer, i leh ka machine shna poisa mo te. Te han pa ïa man i jingshie ki i, ka u thied machine, ïa u thied ki xerox machine bun ki mo te. Ki computer u chairman ba than man ka sngi phone, man ka sngi complain nga. Ha kane wat ka budget u pynkhreh di te. Da ka BDO ring wa nga wa slip ka computer, slip ka printer. Da kata man, da kata mut buh ïa kane ka provision neibynta u thied ïa ki xerox machine, u thied ïa ki computer, u thied ïa ki printer. Bad kamjooh leh naini napoh ka political department da em ïa kata ka jingthmu bad ka jingangnud u pynkhreh kam, u pynman aiñ noh ïa kine ki kur. Ki kur ki wa da notify katkam wa man kata na ka first phase, da dep notify wa ki jait kur ki em hapoh kine ki ar tylli ki district yong i. Bad man da dep ïoh roi te mut ïoh man ïoh pynskhem ïa ka jingman ka jinglong yong ki kur ki jait ki wa em ha kane ka council yong i, ki tipmit da ka council yong i. Te sngewthuh i daw em kam daw dawa ka i ka fund. Namar ka wa man ka mo honorable member ne. Namar ha kane ka wym kut de ka jingshong committee. Te daw em ka sitting allowance, daw em ki jingsu, daw em ki jingem kam ki bun. Te daw heh ka provision ha kane ka department. Mister Chairman Sir, ha jingïatoh ka taxation department katkam wa da kdew ki para member ne. Create i ha sket u kwah i pynman ka Khliehriat Taxation Department kam ka full-fledged department. Ka u i ka jingkreh kam lane ka service haitai ha i saitia. Hynrei sngewthuh i ïa ka jingem kam, ka jingtlot, ka jingduna poisa yong i kam ka council. U pynman ïa ka full-fledged department haitai Khliehriat, tangwa ïa ki staff da rai i wow transfer na kine ki existing staff ki wa em katni ha kane ka council yong i. Daw pait, daw pynshong, daw pynthiah ïa u phah i da kine ki staff ki wa em neini ïa u phah i u li kreh ïa itai ha Khliehriat. Te ha jingïatoh wa ka education, sket hadien wa da survey ka executive committee, da phah ka la inquiry, da phah ka la survey. Ba ka executive committee da pyrshang ka follow katkam ki norms lane ki guideline ki wa da buh ka state government. Na ka jingmut ïa ini hapoh education department, 30 ngut ki khynnah to u em uwi u nonghikai. Te lada em 31 leh da ïoh ki ar ngut ki nonghikai. Hynrei ha wa da pyrshang u study lane u check u leh ka inquiry heini da chem i. Kiwa bun ki skur hapoh ka, ki skur yong ka District Council. Le ngut ki khynnah, san ngut kynthei. Tang wi samen lam ïoh. Te kam ïa kita ki skur da em ïa ki jingpyrkhat. Pyndam. U pyndam na ki skur kiwa bun, da ki nonghikai ïa ki khynnah. Te u pyndam na ki. Te man ïa kini ki nonghikai wan kiwa em ha kini ki skur. Ïoh phah na ki cha kitu ki nonghikai, cha kitu ki skur kiwa em. 300 ki khynnah. Duh ar ngut ki nonghikai. Kane da pyrkhat ka Executive Committee bad neibynta u leh lane u pynbiang katkam u jubab ka EM in charge napoh education ne da ong ka. Da pyrkhat i u pynjoh u pynjam ïa kitu ki skur kiwa ïoh i kiwa biang ka enrollment. Bad da pynbiang ïa ki blackboard, ki bench, ki desk, ki sport material, kam kita ter ter waroh da pyrshang ka department u pynbiang. Bad ha pyrdi kane ka jinglai luti ïa u, ka u mang katte, ym pu ïoh i ïa ka jingemkam ne ha tang lai luti katte. Bad neibynta kane ka department expect ha ka next financial year ïa u ïoh i bad ïa u ïoh ïa ka jingemkam da u buh i thik ne. Bad da u tikna wa da u bun ki skur ki da u shah pyndap. Ni ma u em de ki lai skur em enrollment de. Te ïa u ngi u buh thik ne skatte tylli ïa ki skur ki dang im. Te ha katte ka nongrim ïa u ngi u mang leh ïa ka provision ko biang. Neibynta u pynlai bad pynlai luti ïa ka education department. Te ha jingïatoh wa ka fishery department osket katkam wa ïoh i hiar. Hiar kata ka jingïoh lane hiar ka jingbuh ïa ka jingmang provision neibynta kane ka department. Osket katkam wa man ni wa dep da kut tender ïa kine ki wah. Waroh kine ki wah kiwa ju pait kiwa ju da tender ka council da kut tender ïa ki. Hynrei kat wa ïa lam nang u bin di kata. Dei ni kut. Man bin ding dei ni kut ki bru council. Te leh na thap. Thap ba tang thap. Leh dei pynbor. Te ïa bin bru kata. Te kane la dang bichar rai katte. Kaei ka daw wa pynman ïa kine ki wah ki ong i wa bin di ki bru. Bad em la ki kwah thap. Man em la ki kwah bi. Ïa shah phi u khynnah ïa phi hini. Wa neibynta i thaw u ïa da ri ki u dai kine ki wah ki ong i la. Hynrei bun pyn ki para member ki MDC. Ei, tu bru ïong nga da, ei, ma u ei mi u katte. Mut kam kite ki yi ki yi. To ki daw. Ki wa teng sar wa ïa u buh ka provision ka wa. Ïa ka si boi daw mi deng ka kam kate ka jingkyrpad. Ei, ïong nga ka bru te. Ei, do ri u buh khia. Te ni te daw kam ka jingpyntip. Kate to practice. Wa da ju jia bad wa da man ha kane ka office ka ïong i. Mister Chairman Sir, ha jingpur kine ki entertainment. Ki entertainment kiwa buh i heini, ni ma katkam nga trai jan ki para member ruh ïa ki tip ki. Te kam kine ïa lasi kine ki para member ki dang thymme boi lasi. Ym ju puyu ki ka. Hynrei kam mynshuwa, te na kane ka entertainment ju ïoh ki EM lane ki member ki em ha ka ruling ju ïoh ïa ka te bai chap mo. Ju draw ïa ka kine. Te katne katto kam la san ruh snem em ju ïoh. Ma em ju draw ïa ka. Ma na ka daw wa control ïa to wa em poisa de. Te kam ïa kita ki yi ki yi ku dang yi u pyndam. Te pyndam ki. Te kane ka snem bur la pynheh ïa kane ka entertainment em ïa ka jingkyrmen. Wa boi daw ïoh poisa. Boi daw ïoh poisa, te ïoh i ïa ne ïoh sui. Ïa kita ki entertainment wa toh ka hok u ïoh ki member. Lane ki sitting allowance, sitting fees ki ïoh ki. Daw sui. Bad daw ïoh pynjok pynjam. Ïa kita ki jingemkam. Te kane ha ka jingïatoh, ka wi ne, ka jingkylli ka wa buh, ka question ka wa ong. I la heh kane ka allowance hapoh ka revenue wa ka land record. Te kam ong ïa phi ne to. Da em ïa ka rai. U e allowance i ïa waroh ki staff, ki field staff ïa i. Ïa u pyndep ki ha i por ïa u biang. Ha ka timing u biang ïa u lait. U mih de ka jingkylli lane ïa u lait u pynïoh wa katte sah ki pending, katte sah ki Kam kiwa ym ïoh pyndep hapoh kane ka council ka jong i. Te ha jingïatoh wa kane ka calendar, kam ong ne i leh heh kane ka provision ha kane ka advertisement lane printing of calendar. Te ka jingskhet ïa nga tharai jan lada ïoh tu ïoh ïa ka quality ïa ki calendar tu da dep chna ïa kate, une u snem da pher ka bak. Ymtoh de kitu ki calendar jem dor. Une u snem da lap em standard ka calendar ïong i lap si. Dunu ri ka pynmih cha Shillong, cha Khasi dunu. Ki Khasi jong i copy ki i ka calendar, ki por snem ka da dep ïong ki. Te man kini ki ïong i ym dam ne sarom pynïoh sita. Te une u snem da ne. Pynai ki une u snem da i. Nima ka quality ki calendar ba ïa hap ba thik. Ba katkam ka quality, katkam kata ka calendar ba la ju ïa pait, ju ïa chna ïa poh kane ka state jong i. Kata toh ka daw ka wa heh katu ka provision toh da ïa beh ïa ka standard, ïa beh ïa ka quality bad ka jingemkam bad jingïa ïa ka por. Te Chairman Sir, ha jingïatoh wa ka website. Te kane ka website leh katkam wa ong uwin ki para member toh hi. Lada klik ka website ïong i katkam wa man kate chem i ka website ka rim beit. Pulu chiphaw snem mynshuwa. Hynrei ini mynta kane leh katkam wa man kate ka executive committee da la luti. Hynrei dei coordinate ka chirup wa ka NIC. Katkam wa man kate waroh ki jingsu ki jingsai da dep su lut i. Te em i ki jingkyrmen ha within hapoh kane ka taïaw kane ki bnai ba wan. Ïoh pyndep noh NIC i. Te u ïoh na i full website ko biang bad ka website katkam ka jingangnud bad katkam ka por ko da wai i kate. Te tini ïang ïa ka por bad ha jui por la na kane ka department pynkhreh kam i ïa kitu ki Jaintia alphabet. Ka executive committee da em ka jingthmu ka jingangnud ba pynkhreh kam ka kitu ki dak pynat. Te heini ne pyrkhat i chwa u pynkhreh kam i ki lane chwa u i lane u phah i ki cha kine ki skul ki ïong i. Da u ïoh ïa ka bor, da pan bor ïa na government. Bad da u em kam hini ki jingpynlut, da u em ki training, da u em ki jinghikai, lane da u em kita ki awareness program bun. Hoi ka i u introduce beit beit ïa i ma. Kine ki dak Jaintia ka nai ki man ki u eh spelling. Eh ra ki spelling. Te lada ym em ka jinghikai ka biang la mi mhoi introduce kumar ki ha ki skul ïong i ïa mhoi ki. Te da ka man sngewthuh i dang em kam ïa iwa ka fund lane ka poisa dei bynta u ïa u pynlai bad priority lane u man ka chibynta kam ka jingpyrshang u introduce ïa kine ki ktien Pnar. Wat ha pyrdi ka jingïaleh, wat ha pyrdi ka jingkwah, katkam wa ïoh i lyngba ka social media. Em na pyrdi wat ki MDC ki ïong i ki wym em kwah u recognize ne ki wym em kwah u tipmit ïa kata ka pyrtuit Jaintia. Ym kwah mention i name ne em. Lada pait ïa ki comment lyngba social media, em i kiwa ka ktien Jaintia ym hau mih ka. Chong i ha Jaintia tang i ki ktien. Te ne te da i kat wa ïem i kam ka council ka wa kwah pynneh pynsah ïa kata ka riti ka dustur, ïa kata ka burom ka nam ïong i ka council. Hynrei i ïa kane ka alphabet Jaintia daw pynkhreh kam ka bad daw man ka wi na ka ktien ka thylliej wa pynneh pynsah ym tang ne pyrtuit hynrei u pynkhreh kam haduh u i ki jinghikai ki skul council ïong i lyngba i thoh tar da kine ki ktien Pnar. Te ne daw heh kane ka buh ïa kane ka provision ne bynta pynkhreh kam i wut wut ïa kane ka jingangnud bad ka jingkwah ïong ka executive committee. Te Mister Chairman Sir, shibun ki jingkwah ïong ki para honorable member kiwa ym ïoh pynshai lane ki wym ïoh pynsngewthuh ïa ki. Te lada man i wym hun phi, lada man i wym shai ne katkam wa kwah phi leh te nga buh heini wa ham ïa thaw, ham ïa poh, ham ïa ksoh. Ton ïa lad i, ton ïa pait i, ton ïa kreh i chirup. Kam u phi leh ki member kiwa da jied u paidbah. I leh kam kita ki member ki jied paidbah. Ton ïa em i ka juh ka jingmut. Lada man kata ka budget ka ym biang ka ym joh ka ym jam re. Hynrei ïa shah don ïa i lad i luti ïa u khreh kam i. Ïa u man ka dei ka kam ko lai bait, bad ïa u man ka dei ka kam u ïa wanrah ïa ka roi ka par, lane ïa ka jingem kam, lane ka jingdawa ïong kane ka council ïong i na ka por sha ka por. Te Mister Chairman Sir, kane dei ka jingpynshai na ka liang ïong nga. Te lada em ki phang ki wym ïoh, kim ïoh pynshai leh. Kam ong ne, sngewbha ham map, sngewbha ham ïaksoh, ham ïaboh. Te duh te hi, ki kyntien Mister Chairman Sir, ar sum shi. U nyngkong ngi sngew pynpaw ïa ka jingïaroh ïa u CEM kamjooh ïa ka team hi baroh kawei lane ka executive committee ryngkat bad ka finance department u da ïoh pynbeit ïa kane ka budget ïong u snem 2026-2027. Sngew leh pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka department ba da ïoh ki update, up to date ïa ka compiling and submission of annual account to the Accountant General. Ko man ka jingsngewsuk ka duk katte katte wa ka council ka ïong i lyngba ka jinglam khmat ïong CEM wa ka executive committee hi baroh kawei da man accountable i. Te khreh shitom i, te bynta ki jingkheiñ ki jingdiah. Ïoh leh ha kane ka budget speech ïong u CEM, ïa kane ka 20% ïong ka outstanding arrear, ka revised pay, ka pension ïong ki member, ki ex-member, ki employees, ki pensioner, ki family pension, waroh da ïoh pyndep. Hajooh i por sngew leh pynpaw ka jingsngewnguh wa lyngba ka jingkhreh shitom ïong ka EC da ïoh leh u notify ïa ki clans lane ïa ki kur kiwa toh u ïoh hok ïa ka jingtymmet na ka council ha wa apply ki ïa ka Scheduled Tribe certificate. Ha, lada kyrwoh man sha kane ka budget estimate, pynpaw ïa ka jingsngewkhia, u ïoh wa dang em shibun ki bynta kiwa i hap duk i u pyrkhat, kiwa hap duk i u ïoh pynkhia lane u ïoh jingkhia ha kane ka por. Kam ka nuksa lada lai ha ka liang ka page number 5. Hei ïa toh wa ka market. Em i ka jingïoh luti wa ha ka budget provision ïong 2025-2026, poi ka 35 lak. Hynrei i ïoh luti wa ka dang mih u snem, dang heh ka kamai ka kajih, dang ku ka kamai ka kajih ha ki ïaw ha ki hat, em i ka jingkyrmen wa dang ku kata ka jingmang poisa. Hynrei shem iwa na ka 35 lak ïong 2025-2026, da hiar sha ka 30 lak ha 2026-2027. Pyndiew ka i, mut na ka i ka daw wa hiar kane ka jingmang poisa ha une u snem 2026-2027. Hei toh wa ka fishery, ka page number 6, grant number 5. Shem iwa ka wa kane leh i jong da duna ka jingmang poisa na ka 4 lak ha u 2025-2026, da hiar shaduh sha 2 lak. Kane leh pynpyrkhat ka i, ïaleh ba i jia kane. Boi lehse kine ki wah da man ki kiwa ïap noh. Dei ba heini da kdaw ka Ummat, Umtyrngai, Lakroh, Tisang, Brang, Byrhum, Dukha, Apha, Malidor, Kupli, Kuliang, Borsora, and Ferikhat. Te kat kine ki wah em i ka jingkyrmen wa toh wa, ho, lada kam ong tene ha ka question and replies. To ngai i wa na ka liang council buh ko ïa ki watchman, lane ki forest guard, u pait ïa ki um ki wah. Te lada ong ïa kata wa, boi lehse wa ïap wa ïoh ki bru leh beit. Wa ïoh ki dak bam dak kiar ïa kine ki wah, da kata ka daw em dakha de. Boi lehse em shim tender de. Da u nud de u put ïa ka tender ko he. Hawa put ka council ïa ka tender. Tangba ïa ka reply, ong ki em ïa ki bru, ïa u da ka council. Wa pait, ïa to wa ki wah. Ha? River cut. To, khublei shibun ïa u para member, ïa ki river cut. Te halor kane, leh man ko ka jingsngew ïa u ïoh wa hiar ka jingïoh ïa ngi. Ha? Ka jingïoh ïa ngi. Sorry, ka jingïoh ma kane. Ïoh i, mut ka kam ka jingmang ko ïoh i, shu 2 lak kane. Te na kata ka daw ban pyrkhat ka ngi. Ïa kane ka weighbridge leh, u da klam LO ïa ngi, kane leh, u tip ne i daw, wa haduh tang mih leh, mem de u mih, ha kane ka budget. Te lada ka oi ngi sha ki expenditure. Ha kane ka budget jong u snem 2026-2027. Sngewthuh u ong ba lada go through, lada lai in details ïa kane ka budget. Shem i wa da bun sa duh ki allowance, ki travelling allowance, ki contingency, wa ki miscellaneous. Man ki ko heh bha kata kata. Lada ka oi ha ka page number 4, ka expenditure, ha ka general administration. Ka grant number 1. Sorry, sorry. Ka page number 14. Ha ka page number 14, grant number 1, shem wa haitu ka entertainment. Ha kane ka entertainment, ym tip ha kano ka rukom ba pyndonkam ïa kane ka ktien entertainment. Ka poi haduh, ka budget provision ka poi haduh 6 lak. Kane la pynpyrkhat ka ïa ngi, wa dei daw, wa ku haduh ka 6 lak. Te lada lai ngi sha ka page 20, ka grant number 3. Haitu lada pait i naduh ki ïa ha ka Land Revenue and Land Reform Department. Lada pait i ïa ka Land Reform Scheme pay and allowance mem. Ka recorder wa ki fieldman, da tulop ki ïong ki. Ïoh da kam u wow heh da kane ka allowance. Ko poi haduh 9,71,600 tyngka. Te ym tip kane leh ko pynpyrkhat i ïa leh jia haduh katne. Leh jia kamne. Te na kata ka daw, sñiaw wa toh wa kam ong, ntu naduh wa sdang. Wa kane ka budget ka sñiaw i kam ong ka budget ko mang na bynta ka allowance, na bynta ki travelling allowance, na bynta ki contingency, na bynta ki miscellaneous donhi. Shuh shuh lada kyrkhu ngi sha ka page 43. Ha ka page 43, kane leh ka jingmang ko heh ha, u ïoh wa haduh 8 lak. Na bynta ki newspaper, ki advertisement, wa ki calendar. Te ym tip haduh katno wow pynshna ïa kiti ki calendar, lane wow pynshna ïa ki, wow ïa kiti ki advertisement, haduh wow duk i wow pynlut lane wow buh ïa ka budget provision haduh 8 lak. Na bynta u snem 2026-2027. Ha kajuh ka por, ha kajuh ka page, ha kane ka establishment of website and development of software. Kane leh haduh 10 lak. Hynrei pynsñiaw DOP i wa lada kyrkhu sha ka department, the Statistics and Information Department. Wa da mang poisa Ha waroh da poi shaduh ki shi klur 67 lak. Ym tip na kaei ka daw, halor kaei ka nongrim. Neibhah lada ka uiñ shaphang ka website yong ka council, sha ka website toh ka warim. Wei wa nga tang ym dap tip ka, toh waroh ka bym shem ka leh. Hynrei wa shem ka toh ki yong ki tu kiwa san bun snem tu da dep. Ym em up to date ïa kane ka website. Kane kata ka daw, lada heh katne ka jingmang poisa na ka bynta kane ka department, kwah u ïoh ne kwah u tip wa kaei ka thong ka council ba u ban khmat na ka bynta kane ka Information and Technology Department. Ryngkat wa kane ka establishment of website and development of software. Em i ka jingkyrmen wa u ïoh wa ha ki snem u wan toh wa ka council u ïeh ko u pynmit pynbha lane u ïeh ko up to date katkam wa ïa ka juk katne. Te Mister Deputy Chairman Sir, ngam kwah u ïa chim ïa ka por shibun, hynrei da kine ki kyntien nga kyrmen wa u ïoh ïa ka jingpynshai, ka ïa toh wa kane ka budget, namar wa kane ka budget u man ko ka jingmang poisa ka wa ïa u pynku ïa ka council ha waroh ki liang. Ar tylli district yong i, ka man i ki district wa malik duh, ka dei ki mahajon duh hapoh ka state waroh kawi. Haduh pynpoi pud wa wat ki bar jylla, ne dei ong i dkhar na, da ïoh suk ki, da ïoh bang ki wan shapoh ka district yong i. Ne daw hi, da ïoh kamai spah, ki leh wan ki to da ïoh spah. Te kawa jia ni da ka Garo, ki Garo da shah ïa thma ki, te ka population. Hawa em ka jingmynsiem, em ka jingmynsnam. Bad nga ïoh noh, to ka district yong i kawa ma katni, i shah ïa thma i da, ym toh da ka wait da u sum, ym toh da ka tari, hynrei shah ïa thma i ha khaii, ha khaii wa teng. I u ong wa haduh katte, haduh 60, 70% ki khaii ki pateng da shah capture da ka dkhar. Bad khamtam da ka peit nuksa ko heh da ka nuksa i u ïoh ong wa ha ki dukan hardware. Ha baroh dukan hardware hapoh ki district hapoh Jaintia yong i da run bad dkhar. Bad baroh ki Pnar yong i ko shna ïung ki klur, ki phaw klur ki ïung ki leh, baroh da ban thied ban pet da dkhar. Ka mut kawi kawi ka building di ka nong dkhar, ym duna ïa ki phaw lak ïa ki klur. Katba kam te, hawa jingsket, kmen da i ka council, hawa wan ki dkhar na bar, ïoh i ka bai license, ïoh i ka bai renew, ïoh i ka bai bun jait, ïoh na ki, khamtam da ka check i, bad ïa ka employee service. Ïoh i. Hynrei, sngewsih u ong man, nga hawa peit na ïa kane ka page 6, ka number 7, shaphang ka trading by non-tribal. Hawa peit ïa kane, ïa ka license fee, ïoh i 253 lak rupiah, ïa ka employee service, ïa ka late revenue, ïa ka lease for checking, bad ïa ka fine for non-tribal commercial vehicle from checkpoint. Ki total baroh, chem i to em ko ïoh i tu 4 klur 28 lak tam don hi. Manda peit ïa ka budget, ko 2025, 2026, poi ka 6 klur 20 lak, bad 26, 27, 6 klur 30 lak. Kane ka estimate to nga ïoh man ka khian, ne ïoh khian tam, bad khamtam u peit ïa ka actual receipt man ka khian, ne ïoh khian tam. Iba ha kti ïong dkhar ka ma katni, ki business baroh hapoh Jaintia da ksoh dkhar da ki hajar hajar klur. Hynrei sngewsih u ong wa jingïoh nong ïong i na council, na u dkhar nongwei wan business ini, wa duh 4 klur tam don hi. Te daw kane toh ka step wa kam ka council, khamtam i em in charge ïa ka trading by non-tribal. Sngewbha shim ïa ka lad, kane toh ka lad ko i kman ka council u pynim ïa ka, u pynkmai spah ïa ka council. Ïa u shna ki aiñ, ïa u shna kyndon. Bad khamtam da ka lai check ïa ki license, lane da ka bud dien ïa jingla ryntih ïong khaii ba dei hapoh ka district ïong i. Ïoh lehse ha kine ki snem la dep, ïoh lehse u ïa in charge lehse ïang da u, Nang mynno wan dohkha ïa u Lisu bai renew. Ite da ïohi ka bai renew donhi, duk, ka bai renew, boi ko marum la duk 12 lak donhi. Nga ïoh, mynta pat kane ka pisa wan ïoh lehse i ïa ngi nang mynno wan i dohkha renew. Hynrei kat wa kam te nga ban jur hini, sngewbha ïa ïang nang mynno wan dohkha renew, sngewbha i kamram ïong phi, u li check, u li pait, u li ïoh, u li thuh, te ki hian em ki, khnang ïoh rap mih ka pisa, ha jingtoh kini. Kat wa kam te, kyrpad ïa phi shisien biang sngewbha, kam i por ïa wa, kam i dei snem ïa wa, i baroh baroh de ong i crisis council, hynrei ym tip u shna pisa. Ïa u man kam kawei ka ïung, ka wa, ka bei u pa ym khih, lane ka khon ym khih, khlem te u ban ka jingduh, ka jingkyrduh. Hynrei ka ïung ka sem, lane u bru, wa kreh shitom, barabor man u buh u bahai. I leh hini, hynrei i shong sngi ka sngi, ka ding pisa bun ka ha ïaw hat, bun ka ding jingwan, nga ïoh em u ïa ïaw thuh, kat wa kam te sngewbha ïa thuh la de kat ïoh la, khamtam u em in charge, khnang ïoh rap mih pisa, ïoh rap dap rap biang, khamtam ha i i baroh. Kam ni, dui te ki ktien, khublei shibun. Te ïarong ka jong council ka jong ngi. Nga sngewsih, nga sngewkhia ban ong ba kane ka budget jong ngi, ka burom ïa ka officer, ka burom ïa ka council, ïa ka executive committee, ka dei tang copy paste. Lada phi ïa compare ïa ka budget ka la dep, exactly, ka page number compare. Kajuh. Ngi ïa sah kajuh. Lano shuh ngin ïa ksai, lano shuh ngin ïa khih kum ka council. Lyngba ki budget ki kum kine. Ngi ïa shu bun ki jingkdew, ngi pynrem ba ïa ki loopholes ki bun. Lano ngin pyrshang ban set ïa ki loopholes, ban pynlong ngi kiba long sufficient, ba long efficient kum ka council. Nga khmih lynti ba la kumno kumno la bai ka budget ka don ka jingkdew lynti kumno ba ngi lah ban pynthai ïa ka revenue na ki marpoh khyndew kiba ngi don hapoh jong ka district, kumba la kdew, te pynrem ka dei ka district, ki dei ki district kiba lut spah tam. Ngi don ka hai ïa u motion. Hynrei ba sngewsih ka long kane ka budget kam kdew. Kumno ngin pynmih revenue na une u motion uba la ai jingïalang da ki phew, da ki phew hajar ïa ki cement factory, ïa ki cement plant bad kumjuh ïa ka ri Bangladesh. Hooid, ngi sngewthuh ba naduh ba la don ka jingkhang ki rwiang hapoh jong ka district jong ngi, ba la don ka jingban khia ban jur ïa ka council bad kumjuh ïa ki paidbah. Hynrei man ka por ïohi pat ïa ki khubor ka jingdap briew ka krem dewïong bad kumjuh ka jingkhyllem jling jling jong ki krop ki dewïong. Kane ka council, kane ka budget kam shym la kdew. La ka council ka ïoh long ne em na ki chalan ba la ai sha kita ki krop ki dewïong kiba ïai shalan dewïong ba la don ka jingkhang ruh. Nga sngew ban ong, don ne em ka jingkdew lynti jong kane ka budget? Nothing. Nothing. Kam don ka jingkdew lynti na ka bynta ka revenue generation ïa ka council ba don ka crisis ka hukum kane. Nga pyrkhat ba kane ka council, nga nang pyrkhat, nga nang khmih lynti ba kan don ka jingkdew lynti kumno ba ngin pynthikna ba u mar uba rung sha ki cement factory, u mar, ki minerals jong ngi kiba rung sha ki factory, ngin pynthikna ba la kumno kumno kam dei tang 10 tyngka ba ngi ïoh sha council, kaba khlem tang sha ki. Hynrei ngin pynthikna ba 100, 100 ba dei ban wan sha ka pla tyngka jong council, hynrei nothing. Ym don ka jingkdew ïa ka kum kata. Ki khlaw ki tap ki la nang sylleng, ki ding ki siej ki la nang duh. Hynrei don ne em ka jingkdew kumno ban pynthikna ba ki forest check gate jong ka council kin synñiang kata tyngka sha council? Ym don ka jingkdew ha kane ka budget. Ki khlaw ki tap ki la nang sylleng, ki ding ki siej ki la nang duh, ki um ki wah ki la nang dyrkhong. Ki dohkha dohmat ki la nang duh jait. Hynrei ha ka jaka ba ngin ïohi ba ka mong teng, ïa ka mong tyngka ka ban kdew kumno ban sumar ïa ki khlaw ki tap kum ka jingthung ding bad ka jingsumar ïa ki ding ki siej kiba la bam khñiang kum ba la jia ïa ka khlaw jong ka council kaba la Amlari kaba la shah bam khñiang ki ding ki siej. Hynrei sngewthuh ba ngi pynban ba ha ka jaka ïa ka ban kdew ka budget kumno ba ngin thung ding ba ngin sumar ïa ki ding ki siej ki khlaw ïa ki tap. Hynrei ka budget ka kdew pynban ba ka jingsumar ïa ki khlaw ki tap ka dei tang ka jingthung pillar. Nga sngewsih jur bad sngewkhia haduh katta katta ban ïohi ïa ka jingleh kainah bad jingleh bymsuidñiew jong ka sorkar jylla. na ka bynta ka council, na ka bynta ka hok ka bynta kaba ka dei ban ïoh lyngba ka share. Ha kaba man ka por ngi la ïa shu kylla sohkdung ei, ki nongtrei ki kylla sohkdung, ki staff ki kylla sohkdung, kumba ngi la shu kdew na ka por sha ka por. Ngi duh kulom, ngim don fund kum ka council ban leh ei kam pynroi ïa ngi trai. Hynrei kane ka council wat ha ka jingmait phang jong u EM in charge ruh kam shym don ka jingkdew kumno ba ngin pynthikna ba kane ka jingwan stubborn jong ka sorkar dei ban stop noh ïa ka. Deputy Chairman Sir, Mister Chairman Sir, ïew ki hat ki dei ka pliang ja jong ki paidbah bad phi ka pateng ruh ka dei kumta. Na ka bynta ki paidbah kiba bun bad khamtam kiba im hynda jong pok na ki ïew ki hat. Hynrei sngewsih ban ong kumba la kdew mynta ba kane ka nongdeng ka kam don ka jingkdew kumno kumno ban pynjanai ban pynbha ïa ki ïew ki hat, la ki long ki ïew jong ka council, la ki ïew ki hat, kata tang kiba don lypa. Klet shuwa kam don kano kano ka jingkdew na ka bynta ka jingkylli thymmai ïa ki ïew kiba thymmai kiba long ka jingmyntoi ïa u paidbah bad kumjuh ka jingcontribute ïa u synñiang sha ka bynta jong ka council. Nga khublei ïa ki ba la pynbna ka financial year ngin ïohi ba ki ïew kiba la duh noh kin pynkhih ïa ki ban ri ruh ki ïew kiba thymmai, hynrei em, kam don ka jingkdew. Ngi klet seh ïa ka nongrim jong ngi ba kawei na ki bynta jong ka council ka long ban peit ban khmih ba ka khaïi ka pateng bad ki ïew ki hat ka dei ban kiew, hynrei kam don ruh kumta. Kumba long dei tang ba uba ïoh long dei tang u nongwei ba kamai da ki hajar klur, tang ba ka wan shane pat dei tang da ki ïa. Shibun ki jingkulmar ha ki shnong ki thaw, ki jingïakren ar khubor u puk u sam, ki jingïakren jaka puta, ki jingbymlah ban pynlong ïa ki dorbar elaka, ki dorbar shnong, ban jied ïa ki nongsynshar, ki nongsynshar elaka bad ki nongsynshar shnong ha ki elaka kiba pher bapher. Hynrei kane ka mut ka kam kdew lynti kumno ba ngin pynthikna ba ha kane ka snem baroh kiei kiei dei ban sort out, ban settle ïa kine ki issues. Kum u nongmihkhmat paidbah, nga ym lah ban buhrieh ïa ka jingthrang ka jong nga kata ka long ba nga appeal lynti ïa ka mang tyngka ban pynthikna ba ka MDC scheme kaba la buh ha ka provision jong ka budget ka dei ban treikam pura, hynrei lano ngin ïoh ïa ka MDC scheme. Kumba la kdew da ki scheme ba dang long mynnin, ka jingkhuid lynti jong ngi ïa ka central scheme ruh dang dei tang ha suiñ. Nga ïa lynti ruh ba ha kane ka mut ka don ka jingkdew lynti ba la kumno kumno ruh ba la dang don ha ka liang pyrshah kum ki member, hynrei la kumno kumno ka bhah ka bynta na ka bynta ki paidbah kiba ngi mihkhmat ka dei ban long proportionately, hynrei kata ruh kam shym la kdew lynti. Hynrei kaei kaba pynsngewthuh pat nga, sheptieng ïoh ba kan don ka jingleh shiliang khmat ïa ngi kum ki MDC ki la shiliang pyrshah ha ki sngi ki por ban wan, ïoh ki klet ba ngi ruh ngi mihkhmat ïa ki paidbah. Ki juh ki paidbah kiba pynjop, ki dei ruh juh kiba pynjop. Haduh katwei ha shuwa ban ngan shong, nga don i jingsngew babe ba ngim lah ban pynrung ha kane ka mang tyngka ïa kata ka kynja bhah kaba kyrpang na ka bynta ki nongtrei kiba rit kyrdan jong ka council ka jong ngi. Khamtam kito ki nongtrei kiba dei ïa ka ban sait ïa ki paidbah, kiba dei ban sah ïa ki ïing, kiba dei ban sah ïa ki ïew ki hat. Ma ngi, ngi hap ban im ha ka jingkhuid lyngba ka jingtrei shitom jong ki. Hynrei ma ki pat man la ka sngi ki hap ïa ka ban ktah ka dei jong ki ïa ki lai khuid. Ka jingkniet, ka jingjakhlia at the cost of their health and safety. Haduh katwei, Chairman Sir, lyngba jong ka budget ka burom, nga sngewkhia, map ïa nga lada nga bakla. Hynrei nga nud ban ong ba imat kane ka budget ka jaka ban pynthikna kumba la ong i Prime Minister. Ban pynthikna ba kumno ba ngin pynkhreh ïa ka education sector, kumno ba ngin pynkhreh ïa ka market sector, kiba dei ki bynta kiba kongsan ka jingshakri jong ka council. Hynrei kane ka budget ka ai tang ïa ka assurance. Ka assurance na ka bynta ki chairman bad ki vice chairman, kumjuh ki members jong ki committee kiba pher bapher kiba don jingfaida ei ei ruh ha nga hi na ka bynta jong council. Hynrei dei ba tang ki committee kiban ai award, kiban ai award na ka bynta ki political supporters jong no re jong no. Lada nga, haba nga kheiñ ïa kane ka mang tyngka, nga shem ba ki don haduh khyndai tylli, ki don haduh khyndai tylli ki committee kiba pher, kiba pher. Bad nangne la mang haduh 21 54 hajar shisnem. Na ka bynta uwei u chairman, bad na ka bynta uwei u deputy chairman. Ba lada ngi kheiñ kyllum ha ka shisnem na ka bynta ki 18 ngut ki chairman bad ki vice chairman, ka jinglut tang na ka bynta jong ki ka long haduh 3 klur 87 lak 72 tyngka. Hangno ngin ïeng kum ka council ïa ki mat kiba donkam ngi klet, ïa ki bym khaida bad ïa ai ïa ka assurance? To ngin pyrkhat bha na shipat. Ngam tip haduh katno ka jingïathuh ngi lah ban pynphai dien ïa kane ka budget. Hynrei da ka mynsiem kaba sngewkhia, my sincere request, sngewbha nangne shakhmat ai lem seh ïa ka jingkynñiaw lynti kumno ba kane ka council, ka jahaj kaba la jan ngam, kan khie ïa pdiang pat sa shisien. Chairman sir, lyngba jong phi nga kwah ïa ka ban tyrwa ïa ka jingpynjanai ïa kane ka mang tyngka nangne shakhmat. Nga kwah ban pynkut ïa kine ki kyntien ba nga don ka jingsngew ba ngi don hangne tang san tylli ki snem ba ngi ngin shakri. Na ka burom ngi don na ki para member jong ngi kiba u paidbah u la ai ïa ki ïa ka second chance na ka bynta ba kin serve, ba kin perform. Ki don ruh hapdeng jong ngi kiba u paidbah u la ai ngi ïa ka first chance ba ngi ngin serve, ba ngi ngin perform. Ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ngi, ngim don hangne ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngi ïa wad ïa kata kaban sa wan. Kumta ha ka jingtreikam jong ngi baroh ba ngi ïa pyrkhat ïa kata kaban sa wan, ym na ka bynta kane ka present generation, hynrei na ka bynta ka future generation. Ma Sir Chairman, shuwa ba ngan shong, nga sngewsih ban ong ba ha nga hi ngam bun, bad ngam sngewlah ban pdiang ïa kane ka mang tyngka jong u financial year kaba thymmai. Te nga kwah u kdew ha kane ka por, ïa kane ka point wa i toh wa catering license. Kumba da sdang ka session ngim da dep buh, lehse clarification halor kane ka jingkylli kawa buh, hynrei ngim pdiang phi ka. Te mynta daw mut kine ki kwah u klam bad te ka catering license hapoh Jaintia Hills. Kawa nga pan jingshai naduh u snem 1st April 2025 till date. Hynrei ngim allow phi ka hapoh House. Te mut kwah ko kane ka jingshai lane ka clarification mut. Tip ba hi kata ba tip wa ka budget da mang phi na bynta kiba bun ta kine ki fees lane kine ki jingsu ïong kine ki non-tribal sa wa wan ki u khaïi u pateng ki sani cha Ri Lum Jaintia ïong i. Ka o em kam i ki te na ba u pynmih revenue ïa ka council ïong i. Tangwa kwah ïa u pyrkhat tnga i wa ke hawa i kam ki members jong ka House da pan i ïa kane ka ki numbers katno tylli ki catering license u issue kane ka District Council ha kine ki snem ïong April 2025 haduh katte. Hynrei ym i ki jubab. Ar ym i ki jubab lane ym i, ar em i ban u pdiang, ar ban ki tang u khana. Kane te da mut kwah u pynpaw ïa hato kane council ïong i ïa jingmut ko hawa kane. Kwah ki buhrieh namar ïa ki numbers of catering license u issue ki. Kwah ki u namar i kam ki nongshong shnong ïong ka Jaintia Hills. Ïoh leh u bun kine ki bar jylla da wan ki shane khaïi pateng ki u i hapoh Ri Lum Jaintia ïong i. Khamtam ïa ka lam leh shapoh ka Narpuh constituency ïong i. Te hynrei haba pan ïa ki numbers of catering license u issue, ym i ki u reply i, ym i ki u i kata clarification kaba shai i leh. Ym i ki u khana. Kane te daw kwah u pynkynmaw wa ka population kawa im ïoh chynna im ïoh u ïoh. Ka da jia leh haitai ha kaba kdew ki nong para members mo ha Garo Hills. Te kam ki nongmihkhmat hapoh ha Jaintia Hills hangne House lane kam ka ïong Narpuh constituency. Kwah ba ïoh ka jingshai ki numbers ïong kine ki catering license wa kine ki bar jylla wan ki wan kreh ki shane cha ri ïong i. Kane te daw lada kam i mut kmen ïa kata ka jingsu ïong ki, hynrei ka jingkheiñ ka jingdiah kano ka population ïong ki. Ar em i ngait ïa khana paidbah ïa ka man ko ka jingma ïa ka jaitbru ïong i hangne hapoh Ri Lum Jaintia ïong i. Te sa kane ka point kwah u leh u ong wa klam halor ka environmental committee, ym ïoh bha u klam wa da constitute phi ïa ka. Te ki leh bun kine ki wah wan hapoh Ri Lum Jaintia ïong i. Wa peit da ka council ïong i wa da em leh ka jingkhot tender ha u bun sien na bynta u pynpeit ïa ki lane u pynemkam ïa ki. Te Ki um ki wah da khot tender ïa ki man ka por. Hynrei u sumar ïa ki lane u pait u sylli ïa kita ki dohkha kiwa im hapoh jong ki to mem jingkitkhlieh. Te ïa te daw kwah u kyntu ïa ka council lane ka EC wa to u pait ïa kani ka um ki wah ki ïohi wa em ko ri lum jingeh ïohi. Na mynta u sumar ïa ka khamtam hawa em ka committee, environmental committee, ki issues wa ki face ki paidbah ki nongshong shnong ïohi. Te ni te daw em kam ïa leh u pait ïa ki kam smat ïa leh u tender kam te hi u kloi ïa leh u pait u sumar u ri ïa ki. Te sa kawei ka point ïa phi ong nga wa ka MDC Narpuh klam ka ki cement plant bai tang u khana phi ka Narpuh constituency ïa i to industrial hub. Neibhah ïa ki issues kiba u paidbah da pynap pynsñiaw ïa nga, nga hap ban pynsñiaw ki neibhah da jet khnang ki leh ïa u pynsñiaw ïa ki jingeh ki yong ki. Te ka point number 1 to ki employment, kama da klam da u LO ïa ni, employment issues to duna bha ko. Duna bha ko khamtam ïa ki local. Da ki hajar ngut ïa u bar jylla wan naduh natai na ki ri ki state kiba pher bapher. Hynrei ïa ki local yong i ong ki mem post, ong ki mem seat. Te ka point u ar to wat kitu ki local engineers kiwa da kat ïoh ki u kreh hatai ha cement plants. 14, 15 snem ka tulop yong ki u ku wa ne ba ka thaw don. Hynrei u bar jylla u wan dang dang ne mar sembang ka tulop chikit chikit. Em ka jingleh shnong khmat ïa kini ki bru yong i ki local yong i chitai. Te la kini ki issues wa kam tynne la kam ka pollution la da kam ne. Te nga kam ka nongkiman na Narpuh request ïa ka council mo wa pait ïa kini ki points kiba bun ïa ki mat kiba hap hapoh ka district yong i. Sngewbha phi leh u chimkhia da mynta u myntoi u paidbah yong i. Te kwah la pynkynmaw ka jia halor ka revenue department ha ka last session kawa mynsnem da dep ong ka council u pynmih ko ïa kata ka department lane da em ko na mynta apply land holding kini ki bru na i seng ke yong i ha Khliehriat na mynta u jan ki. Te hynrei haduh katte chem iwa kani ka land holding haduh ki bru ki wan naduh natai bad haduh katte nang process haduh katte. Wa nga kam ka nongmihkhmat itai jngai ki shnong ki thaw hap u duk u rah da nga bad ki kot ki sla ki pli na bha ki u jngai. Te ngi ki pli u libut. Te katkam te request ïa council u pait ïa kam kini hawa ka taxation department da em ko. Te hynrei apply land holding haduh katte dang duk wan shini bad. Te kini toh ki point kiwa kwah ban pynsñiaw khmat ka house. Te Honorable Chairman, thank you so much. Haba go through ïa kane ka budget speech, te ïoh thoh heini ha kane ka budget, ka conclusion ruh. Kane ka budget man ka kam not just a financial statement, but a roadmap for progress and prosperity. Te toh ka jingthoh ha kane ka klam ïong u Honorable CM, ba kane ka budget ka toh roadmap for progress and prosperity. Ba mynta ka budget la go through ïa ki pher pher jingkyrmen kam ïa council ka mention heini. Ba da em ki kam kiba da pynïoh ki da leh ïa accounts ba tu ong ïa ka 24.5 ki pending council sha burom ïa kitu kiba da leh. Ba ïa kitu ki staff leh kiba da khreh shitom pynbiang ïa ka accounts ïa ka council. Wei haduh katte leh haduh ngi kane ka budget jan kane ka budget toh ka first ka budget jong i wa ha kane actual 24-25 toh real actual. Kane actual mynta nga ïoh thoh ba i actual ïa ki stem. Han ki actual toh wa da audit. Wa da toh wa da dang hei kane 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 toh actual ïa 2025 toh real actual ïa ki lut jong tu financial year. Rap suk ka tu i da compare. Rap suk i da check ïa ki actual position ïa tu snem. Wa ki budget ki dang prepare kane. Da hynrei ha wa lai shi bun kine ki jingong ïong mo, kane ka budget speech. Dang em kine ki like to apprise the house on the legislation undertaken by the council. Ïa kine ki legislation u dang toh u dang lai ta council. Ba da klam kine por shi por mynta ka jingkam ïa u pynbha pynbiang ïa kine legislation ïong ka council. Ïa u ti naduh ki snem. Naduh ka last budget session ïong i ha u March ïong 2025 leh. Ïa klam ïa kine importance ïa kine ki legislation dang sah. Ka District Fund Rules, ïa u ti hynrei haduh kata ïong i financial year ki dang ong heini u toh. Ha u ni bnai, ha u ni session da wan ha July ba jei ka pyndep. Oh, Ka service rule u sah teng naduh snem yong 25-25 da ïa klam ïa ka DLP da buh. U toh kumtu financial year u pyndep da ka rah ka service rule. Hynrei haduh katta leh sah teng, sah teng lang in the process, in the process. Katta kan da poi kane jingjia hapoh Garo Hills. Jingjia hapoh Garo Hills, jingjia vote kine ki dkhar hi. AD rules leh em kam go through hi. Jingku hi. Ïa ki AD rules leh em kam hi u amend. Ïa u khlem ma ine jingjia, ba jia sha ki thaiñ Garo Hills. Mo em i wan i wan leh, u ïoh lad u jingjia lang i leh ki wan i wan. Ki aspects. Jingchem ïa ki ha jingpynlait kam ïa ka council leh, ha ka jingpynlait kam hapoh ka house leh, em kam peit khmat ïa u pyndep ïa kine ki rules. Lada toh kine rules leh, wat dep phah ïa shapoh ka sorkar leh, ïa bud dien noh ïa ka. Ïa wan noh ka shini kine rules ko thymme. Ko wan thymme, ko wa man rap pher, wa bha ka tu na kane ka AD rules ko da em sha ïong ha ki por, kane 19, as adopted and amended ïong 1951. Ïa u ti wa skini u kwah u pan lo ka chi lo kini u ïoh ko issue. Em the legislation ne mynta ka digitalization of all forest areas under the council, wa ïa ka forest deer walking scheme hapoh ïong kani ka for 5 years. Wa kini kwah ïoh jingchi kini de ki digitalization in forest, wa ka forest deer walking scheme ïong ki ha ka 5 years naduh 2026, 2027. Kini toh kiwa thymme, kiwa ju em mynshuwa ka scheme tang wa ïong u snem man kam man pynkhreh kam ka ha ki snem san snem man nei ni. Kini toh kiwa ïoh peit napoh ka budget speech kiwa kwah ïa jingmynche napoh ïong u Honorable CM. Ho la ngi ïa ki details ïong kani ka budget wa da buh hapoh ïong ka, wa da table hapoh ïong ka House ïong i. Ha wa lai peit ïa kini ki expenditure wa ki receipt. Ho da ong da em itu ka 55 klur ka wa deficit. Man ka snem hi, i ni ka budget i man ka deficit budget. Wei, katba ym ju ïoh ïa ka actual expenditure ha kini ki por mynshuwa rap ym tip u briew compare. Hynrei ha u snem ïoh kini ka toh actual ïa 24, 25 da mih kini rap ïoh lad i. Te man ka actual ka man rap man real. Kini da ïoh lad ha compare ïa ka budget ka wa chakhmat. Te da ïoh heini ha kini ki, ha kini ho peit i ha kini ka page number 3 ka abstract ïong ka jing ka receipt ïoh anta da ïoh ni department ko pher ko pher. Oro lai details itu hynrei wa ïoh pynla heini wa em kini ka miscellaneous receipt. Wa miscellaneous receipt wa em ïoh ïa wan ko chi klur. Napoh ka i ka jingïoh ïa miscellaneous receipt nam ïoh tip ïoh ïoh che ka ni la. Am ïoh che ka point number 9. Ïoh itu. Wa ïoh ju por la kini government grant in aid ki wa hapoh ba department land revenue, land record, taxation le. An heh ba ki. Te daw kini jingheh ïong kini ki wa ïoh ïa ka kini ki grant in aid nga ïoh da escalate ba haduh katta katta. Te ba da khein ka real deficit ïong kini budget ynjen du 55 klur, ni bun klur. Hynrei wa kini jingïoh luti ko man kam mo poi mo poi mo ni kini external grant in aid ngam che ba ki haduh katta katta wa da escalate ïa katu ka numbers. Te daw hadien escalate le ïa kitu ki numbers na grant in aid le dang ïoh dang bun ka jingduna ha ka, dang bun ka deficit. Nalor la escalate i le ïa ki revenue ko to ïoh i na ki grant in aid. Oh, ha u lai detail da pyrshang pat i detail kajak kajak na kini ki ha ka page ka 6, ha ka page ka 6 nga ïoh em kani hapoh na kani ka jingïoh hapoh Forest Department lyngba ki weighbridge. Ha u 2026, 2025 dang em jingïoh i 14 lak something. Ha. Wei 26, 27 em dei buh provision ïoh i tu. Ha tip i wa operational ïa ki weighbridge nga ïoh em dei ki ni hynrei ka wa tip wa. Hasnapur weighbridge itu kawi kawi ka truck chim i 2000 la te. Ko chim kitu, ko chim itu. Ha em ni lok ko la lo kini tu, hasnapur weighbridge. 2000 ruh ngi chim ïa itu ïa hapoh ka area em ka Sonapur weighbridge. Tang ba heini ba em dei ka ki trok u lai ka jar. Ki trok ki lai da ki, di pal ni di por ki kit bun da ki kit di khamtam ïa u mo chuni mo ro. Ka pynlai tu ba em ka tu ka receipt. Ka receipt ïong ka tu chewan u lai ka ni ba kata da ka kam ba ïa ka tu. Wa hynñiew i por la wa ïoh heini wa ha ki snem u chwa bun interest wa ïoh heini ki Forest Department bank account lane di council term deposit. Haw 225, 87 lak ïoh ïa ka tu ka interest. Te haw estimate ani 2026, 27 wat mem de ka. Ile da jingkylli ïa nga heini ile da sai lut ïa ma ka tu ka investment itu mun lut no tu poisa itu mem de ïoh ka sut. Wa haw ni 2026 mun sut de. Wa ïa ka tu ka ju buh ïa ka council em fixed deposit ka ka lane wan wan deposit ka ka ile da pynlut phi ka ne mo. Wa to ïa ni pynïoh 26 ngam de ïoh luti. Wa ïoh ïa interest na kini interest na kini account ïoh council ha ki snem por mynchwa. Ade te ha nang lai shu sha ki anticipated receipt. Ïa u receipt, ka jingïoh kawa ym clear bha ïa kane. Kawa kwah ban jingshare kawa August House ïa kane ka kawa thymme kawa khot ki ha ka ïa ka Digital India Land Record Modernization Program. Ba kane toh ka tharai kawa ïoh kam sngewthuh ïa nga toh ka digitization ïong ki kot ki sla ki thaw ki thaw hapoh kane ri ki. Ym em shi ba, ha ri ïoh ka budget estimate toh snem da buh bika. Ka dang set up leh ïa katu ka program management unit itu dang ïoh ïa pisa na central government. Hynrei ïoh ïa shi. Ki kane. Man implement ïa kane ka mon man. Land holding ïong i ïong man di kot i mo di ki ngi jek. Mo ka i kumti ka i jingthmu. Ka i ka detail. Ïa ka operation procedure ïong kane ka modernization program. Wa em kam i liang i nambang ni ka saw so chi lang. Ka toh kane le ka jingleh ïa kane le toh roh wet kuni ka Jaintia Hills region mo. Toh ïa ka win ka area ïong ka area ïong ka duka ïong ka du ïong ka wi ilaka ma ar laka. Te kine ki u bun ha kine ki wa ïoh heini ki u dang em kam u chi. Ïa ba ïa kwah na dang shu ïa pynchi wi ïa kane. Ho dang ïoh shu ïa kine dang ïoh bun kine ki wa receipt ki wa anticipated receipt ne grant ne ki grant in aid kam ïa ka market ka ïa musiang ni dang ïoh ki ïoh sa 20 klur. Dang ïoh luti ïoh shi market kine ki shapoh fishery lang bun jing ïoh luti hynrei ki wa 12 klur improvement market ne ma la tip kine ïa promotion of art and tourism promotion jing ïoh luti ïoh. Ko buh budget kine ta ko chi ni ko em jing la luti ïoh la ïoh na mo ko buh heini na mo. Ni ba nga ïoh development of fishery sanctuary ko buh ïoh system. Ko buh ai rutin hynrei em mo ka jingkyrkhu kam ni ma phi wa jingla TV central government hei wan wa da buh proposal ïa ki scheme em mo wa da buh phi te em mo ka jingklam wa da em ni hynrei naman ka ni man excluded ïa ka budget. Kam ni than ïa kini ïa ka administrative justice ka National Library em em kini na ni ko tip to kini ki figures em ha kani ka budget anticipated receipt. Ki u ïoh na central aided lane government lane central. Man sket ki u dang da lai luti mo ki wa em heh hapoh ïong ka em heh hapoh ïong ka u buh heh tu tang ïoh em kini numbers. Te da nang pat chini budget ïong i ha u lai grant wise grant wise grant, grant wise te ïoh ka man ka routine, ka man hi ka budget ki wa man ka snem hi, ki wa, na ki snem, ki snem, ki wa lai. Ka ong ki snem le, da buh biang ïa u thied ka, da estimate biang ïa u thied kari 50 lak, ki wa, ha ka page 14. Ta em ki thmu biang ïa u thied kari biang wa, hei tu ma, ka man de ka tu ka jingthmu hei tu da ka. Stem ong kita, tang ïa u chairman ong CM, hei nin sa ïa u thied, ma buh provision hei, ma kami stem ong kita, buh ïa ka provision, ma thied ka, thied ka, hei nin la. Te sa da ong ïa u, ïa ïa. Ka u nang lai, buh ïa detail, ka u chairman tu, sen chiphaw minit, ïa. Hei nin u wi le, ka wa, ha ka poi Finance and Accounts Department, na grant page 17 le. Ïoh sa suk na ïoh ïoh de. Da ïoh luti jan tu snem ba da bun ka jingïoh council ka jingïoh tu ni te pynpui ka kane discretionary grant sha ka 5 klur. Te i kat kine ki snem ba da em ïoh i ka discretionary grant ha. Te bun ïoh luti ban bun jingkut jong ki lok jor. Iwa chem chitom chem ruh ma. Wa ïa kine ki grant ta ne he ka sa suk wa ïoh luti ïoh jingkut. Ïoh luti le ruh hi ki pa ki em support ka. Te ka opposition bench te ïoh lang i, ïoh khamtam ïoh ïarap. Ma, man ka dei ka budget ïa ni ïa ka house. Ïoh lang ïoh u ïarap. Sa ki lok ki chem la not ha ki jingeh ki chem ïong ki. Oh, lai chi kini ka land revenue, ki land ro, kini ini. Bun ba ka tu, ko kami ki figures ini. Ki figures ini bun ba tang ka wa sngewsih ba ki wa lai ini to klam dan ïa wa discuss ïa ka budget, discuss dan ïa to ïa ki figures. Discuss ïa ka jingkren kam ïa ka department. Tang ka wa sngewsih ba hadien katu, hadien session, hadien bukan ni ka session. Bun ba jingkren jingsah teng ïong land holding. To ïa phi daw katu, katu, katu. Hynrei nga ong ïa phi kani daw kjut. Ka kjut, ka kjut, mesti ka hewan ka kjut. Dei ïa chong lang, dei ïa krom lang, ne ba nga em ïa nga to tip ïa ka Jowai ni wa dep. Bun, um em ban kreh kita LD mo kita ki UD wa to hatu. Sa kup kita. Kam ong jam ïa ka situ em kita jingman itu bun ïa. Ïa kani department land revenue ne ba. Kam peit ïa ka na receipt. Ko ïoh ïa ka paisa ka wan ka pa. He ka revenue. Ïa kani. Ngi jingsngew ïa ngi bun jingduhnong ïa ngi. Ite da bun ba ngi bun sdang ïa la divert ïa ka registration ïa ka registration ïa ki thaw thaw ïa ka company ïa ka thaw thaw sdang la DC office sdang ïa ka agreement ïa ki. Te kani ka trust i bad ba hi i hi ni. Te kani ka juk kani wa slem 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 thut ka department u kreh kam. Ha thut ka u i. Te dang streamline ïa ka wi ka system. Kam ong te ne peit do recorder, kam ong wi wa na recorder wi wa. Te slem wa ngam post ke hitu wi leka wi recorder. Kam ki issues nga department ni. Wa hi ni to no wi ya ma kani. Kani ka wan wi wa ro dang bun ki ïa kani. Ka bun ïa ïoh ki chong ki por nang wa kani department le ïoh ïa ko pre ïoh to rukom. Ka kani to main department kun ar land record wa land revenue. Wa khamtam wa implement wi kami wi kani ka DILRMP. Ïoh ti wa ïoh biang bet ba ïa chania. Ai wa lai bet ka. Wa katkam ki timeline su da bu ïa land holding ïa first notice, second notice, su ro tu. Wei wa sngewsih, em ku bor u ong chini shuwa chini wa, ïa ki wa ngait ki le 20 sngi le. Mei pyrtuit da kane nga da u wa u ne mini. 20 sngi le ki bor ïoh kot ki. Em ku ïoh, te hi bor to sa da ïong le nai ar snem ar snem te da. Ini jingklam ïa nga ni ko ïa kani department, ïoh, ma jinglut ini, jingsu ini, ki administrative expense ini, he, hala. Te ïoh ti ho jur administrative expense, u revenue council le, ïoh joko, na kani ka department wo yi. Hau dang la jo chikmat chikmat, i bun department iwa yi, khamtam ngat ni kwah o, bo ini. Ïa ha jingtoh wa ka forest department. Forest department nga ha jingsñiaw ïa nga, jingtip ïa nga ba ha ka gazette notification jong ka central government katni ïa u limestone da consider ïa ka major mineral. Limestone consider ïa ka major mineral. Wei haduh ha state government le, o kate, ymtoh da chim kti da ka forest department, da sdang chim kti o da ka DMR. Da sdang lai kate. I hei ni kwah o, o jong chira kol CM. I halor te ïa u consumption jong u limestone mineral u man u minor mynshuwa. Katto da bang da classify ka central government ka major, i ka share ïa i. Ka share ïa i u toh ha major minerals man u lai i ka share ka major mo, dang ne u ka share i ka minor mo. Nga kwah ïa u share ko kani ka Ïa ha jingtoh wa u limestone ni ba ha ka central government ka notification em ïa nga nga ra kan ni wa da classification ni u toh ka u major. Te ïa ka share ïa u toh ïa ka share wa share lang ïa ka state government le u lai ka rate ïa ka major mo dang ne ïa ka mo kam u classify ha ka state government ni jingtoh wa ka u i lang classify ka u kam u minor mineral. Kwah ïa jingshare ka mana ban share u CM. Wei ha jingtoh por le Kawi kawa ni ka department kawa toh, kawa political department, kawa ïoh hini, kawa kwah u buh jingkylli hini. Toh, bun dei kam jong ki Dolloi jong ki ruh ni political department. Hynrei ka ong ha last budget le, Nga da rah ka motion ïa kane wa pun na kane committee, Customary Committee, Public Grievance Committee, Boundary Committee, ku em hapoh kane ka political department. Pun department. Nga kwah u tip ïa kane committee, u pher, u pher, u thung ïa kane political committee. Wa chumi la ni ki grant wa buh ïa kane. Kwah man pynchiw CM, wa kane committee, kan sien kam Customary Law Committee, ha u ni financial year 25-26. Kan sien chong meeting hi, wei ka jingmih na kata ka meeting yong ki. Ha ka public grievance le, ha ka boundary committee le, kane ha committee wa pher pher. Wa leh ni sien ha last time nga rah ka motion ha 25. Wa ki unnecessary expenditure. Ki unnecessary expenditure wa hi ni pynlut hi ni ki allowance wa hi ni. Ïa i ni committee u pher pher hynrei ïa phi hawa em committee ha em output. Hawa em ka jingsu hi ni ka kwah ïoh ïa ka katwan ka jingpynche ki ïa ka kam ba da khreh kam ki hapoh yong kani ka ki u pher pher em khamtam em hapoh political department. Hapoh yong ka civil work department le em ka development committee kita la kwah hi ni. Ka jinglut ka jingsu ko pun ha ki yong ha la ka system. Kiwa pynlut ïa kitu katai ki outcome yong ki committee kiwa pher pher kiwa ïa u pynmih ïa katu ki jingchem yong ki. Sa suk wa u snem ïoh ïa ka MCC scheme le. Ha ka page 35 le da pynpui ka na ka chiklur sa ka klur royalty wa di scheme ro ro ha di snem. Ïoh nang ïoh shuh ïa ki, ïoh nang ïa ïa rap ïa kiwa bun, kiwa em kam ha ki jingpyndonkam hapoh ki constituency yong ki, ko pher, ko pher. Ïa ni daw, sa kawi ka department. Kawi department ko ïoh skhet ong department, tu ong de skhet ong. Ka art, ha grant number 10 yong ka Art and Culture Department. Mynta peit phi heini, haw 24 25, 80 lak, 85,855, da pynlut i. Da pynlut i ha ka shisnem, haw 24 25, da pynlut i ka shisnem ïa u su tulop. Ïa u su tulop ïa ka officer establishment contingency, da lut haduh 80 lak 85,000. Ba tip i kam i. Ki output ki kreh ki ha pynlut haduh 80 lak ki snem. Tu ha kane department ni ki output. Ki ka myntoi ka council ki kreh ki wei ha u su ki 80 lak ki snem. Ma ïoh ini di ha ïoh ti ïoh sdang ni department ïoh ti bun ki jingkreh. Hynrei u che ruh ani paw. Hynrei 80 lak pynlut i ha kane department. Ha ka just ha ka administrative officer establishment area ni. Ha kane 80 lak pynlut ïa u 2024 25. Hynrei ym tip haduh kane le. Ym chna thaw. Ym ïoh. Chna thaw, chna thaw le, ym tip, ym tip le, ïoh le, ym ïoh hi le. Ko ïa kane, hynrei kane kiwi bun suka jinglut kane, hynrei jingmih ym em. Wei ha u snem da buh budget ïa haduh 2 klur 41 lak pynlut na bynta kane department. Hynrei ïoh mih. Ka ïoh, ka ïoh jingïoh, ka ïoh ko em u mih na kane department, ngam ïoh em, u em i wan i wan, i wa jingmih, lane jingpeh, ha expenditure le bun area ru dep su, i ka officer ru thung, hynrei ka outcome yong kane department, ngam ïoh em ko i wan wan. Oh, poi sha grant number 11, kata, ïoh bun ka hapoh ka market, sha hapoh urok, hynrei ka wi issue hapoh urok, hapoh market department, hei jingmih ka kynrum kynram hapoh kane ka hani hapoh shnong Jowai ïa ngi, ïa jingman yong kini ki jingkreh kam yong market department ha jingïatoh wa kini ki stalls. Em ha kani ka ïaw nang shna at wa da pyndep ïa hapoh ka Ïaw Musiang. Jingkynrum kynram ki jingduh wa ki stall wa em wa ki permit holder, wa ki tali di kate ka mynsiem thoi, ïoh i ki duna ki di ka chna ki, hynrei ki bru soh permit dang bun. Te kwah ïoh jingche, wa ki bru em ki bru le, ha ki por mynshuwa, kim ju em le ïa kitu system, i lad le ki bru. To slem ïa u renew ka jaka le, slem ïa u slem le, em bun kam ïa u renew, mynta poi por slem u renew ki le. Chi poi u renew ki la wan kita, su fine ki renew lai pagi. Hynrei katte, ngum ïoh u renew. Kiwa dep ki bru, kiwa da su di snem, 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 hanum ïoh chong ïa su bad ki, di snem, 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 hanum ïoh u renew, em kiwa ñiaw bnai, em ki snem, em ka snem, wa dep renew, mynta kwah u renew, katu ki jingïoh council, kata ba, hynrei ïoh u renew. Te mut, ïa kitu la em hi, ïa kita ki stall la duna, Ïa ka dang em tu hadien ym ïoh ka renew la dang bud jong tam stall ka ï. Ba mut ong ini ka ï kam ka EC. Address ïa kini issues. Ba kini issue mynta celeb ïa ki man ba address ïa ki bru ni ba. I kamram na council to u e ïa kata ka luti ki ïoh lad ki u khan. Address ki ïa win ka thaw thymmai mo pynchna miet ka thaw ka ïaw ne stress tu bun ki issues ki hynrei ki bru kate bun u kwah ki u khan bun u kwah u da em ïa ki permit la ïa ki um ïoh renew la te ïa kita la kini issues ten tip ha ïa in charge ro la. Come on. Kwah ïa clear road map ïa u chi hapoh house ini ïa u chi peit ba u bun u kali jingkali ka mut leh katu. Nalor kita u juk ki pha house nang u juk su u juk ki ïa u kwah thap khong thymmai la ïa u ma ki isi. Ka mut address i ka mut council EC u peit ïa ka larger picture. U address i ïa kani ka ïam hat kani to da chong bai. Kani to ba ïam se market leh. Kani to ba ïam hat kalen kalen ne. Di ba kani man kate ko ba mih awri awra. Dei mynta sa ki por u lai sa ka wa ïoh sa ka wi. Ka department lai sa grant number 12. Department wa ïoh ni grant number 12. Kani la ka juh hi ka jingman ka wa ka juh hi. Wa ha kani ka ha u 2024-25, 1 klur 51 lak 60,624 tyngka pynlut hi. Hynrei i kam haduh katta katta u hap pynlut haduh 1 klur 51 lak, 1 klur 67 lak u budget kani. Kamram ïa ni wa ïoh ïa ni, to ong ïa wan wan mo. Di ba expenditure ïa i, jinglut ïa i wa i kam to ïa hap. Te ni bun ngatu ni, u to ïoh da stationery ka dang ka li at least stationery dang paw ka jak. Wa to wa dang print calendar ni, dang print itu, dang maintain computer ni. Hynrei expenditure na ka ïa bi. Wa pyrkhat ïa ka budget, pyrkhat ïa ka jinglut, ka jingmih, ka wan. Te bun bha ka jinglut, jingset ïa ha kini ki aspect kiwa ki unnecessary expenditure wa council em ko, te daw te mih ïa kini ki jinglut jingset kiwa bun ko i, nalor ka jingduh nong i. Te jingklam ïa kini mynta, object ïa wan wan ka officer wa kreh itu ka department, te wan wan jingklam ïa nga. Wa wan ka jingpyrkhat thymmai. Wa ka jingïoh, wa ka expenditure, wa ka jinglut pynlut i, wa ka jingmih ha u kreh council, to rap ïa hap wa ka jak. To man rap man ka. Nto u pynlut shibun hynrei kam man chennai wan i wan. Te to ka ïong nga to ka ïing i pok kani ka grant, kani ka grant i. Te kini to ki observation ïa nga ki kwah u ïoh jingpynshai ki points ba da ong u CM. Nang wa ïa kini ki kam ïong kani ka council le, ïa kani budget ïong i 2025 le, ïoh i ka. Te liang nga, te daw, ha poi heini, cha ka legislative department le, ïoh heini peit ne, mane peit kane committee, le em ka public accounts committee no, te heitu ngam shu tulop ki 50,000 committee tu. Ong ko heitu le te tulop. Ïa ka meeting ar ne sien man heitu, te ki committee bun ka allowance, ïa PAC heini ne ma allowance ni nang ni le. Poi kam kita ki point nang ki ïoh kreh byndoh kita. Ki ïoh kreh byndoh kita ki point ha pyrkhat ba. Kan man ïa house committee nga ïoh kreh ba kat kani kreh kata mo allowance no. House committee la house committee. Mo tam ter kom sa kom ïa. Te liang nga, bu pro chairman ngam tu, te kini toh ïa points ba kwah u ban clarification jingpynshai na liang ïong CM no, ïa policy kreh kam, ba ki financial aspects ki jingpynlut san ki wan em, ki wan bun, ki wan em myntoi ba council khang curtail expenditure ngi. Liang te with this few seat I rest my seat. Te tiknu di waroh da ïa ka bur lut da u apply permit lane u allot ïa ki stall. Te nga buh ka jingkyntu ïa ka executive committee lyngba u EM in charge lane ka market department wa u sniaw ka hati u buh la ka jong ka jong ka te ka criteria. Shu buh mutu, ka doh sniang la ka jong, la kha la ka jong, la jhur la ka jong, ka ktung la ka jong, kam ki tu man kam ki kynja marko, lane ka jhur la ka jong hi. Te nga ngai dan de ïoh pyntai, te nga kyntu dur ïa ka executive committee ko kane, to u pait ïa ki waroh. Nto ki thaw ko ïa allot bait, de kini bait ko ong ki kynja, ki wa man ki textile, lane ha kata ka rukom ter ter. Te nga ïa la ka jong ka jong hi tu ïa ïoh pyntai. Kam ong u wi honorable member, la kulmar, ki wa ïoh kam te, wa slem renew la lai tu ini tai ne. Em kita kum ki pier kum ki dei pdiang ite to wa da lapse lane da expiry kita ka permit ki. Ym man valid de to kum ki wa. Te Mister Chairman Sir, nga kwah u pynpaw ine ka jingïatoh ba kane ka taxation department. Wa nga ïoh kane katkam ka budget provision yong ka 2025, 26. Te ym em ha ka jingïatoh ba ka establishment yong ki council staff yong i, ïoh em hapoh kane ka department. Te lada peit ha kane ka budget provision yong kane ka 2026, 2027. Te hitai Khliehriat branch te mih noh ki new creating post hapoh 16 tylli ki post. Te nga kam ine nga kwah u ong ne ba kat da kine ki council employees yong i ha waroh ki grade da em lut ki. Te ma u leh da kine ki ong kine ka posting, kata ka deputation, lane ai posting noh da kine ki existing ko wa em kane. Sa kata ka branch ka ma, kata ka district headquarter yong ka East Jaintia Hills ko ong ka Khliehriat. Neibhah nga ïoh dei wa burom lang ïa ka ïung. Kat kine ka waroh waroh dei ong lut ïa ki. Dei tip lut ïa ka don ka sngi haduh ne la da bun wa klam ïa kata ka financial crisis. Te kamon no bo i ini hawa kat ini ki council employee dei ki newly creating post. Hawa kiat na wa ta wa man sufficient fund i, te mut hai i la ong i te man um hai u ye. Hawa da dawa ka kam, te ni em ka generate ka income na kane ka department, lyngba wa em kan kane ki staff, kane ki council employee. Te nga kane kyntu jur ïa ka executive committee ko kane. Mem jingmut de ko leh ïa kiti ki newly creating post ïa ki council employee yong kane ka JHADC yong i. Te halor ini man sa wi kwah ong ha ka jingïatoh wa kane ka stationery and printing ka page wa 44, ka grant number 13. Hawa shu da peit ïa ka budget provision ïa naduh ka 2025, 2026 la rap ïoh biang i. Khamtam ïa kane ka 2026, 2027. Nga ïoh man da toh ïa ka por man increase ïa ka por ïa ka por kam increase lut ïa ka commodity wa em ha ïa ki ha. Tang wa sñiaw sing ong hi por tlang ka wi ka mat dok im ïoh ïa kata ka electrical heater. Te kyrngam im ïoh chi ki kamra ka chong ki MDC. Te nga sñiaw man ruang de. Te kwah u kyntu ini kam kini ki waroh to kat kini ka budget provision ïoh luti to at least to ïoh. Ïa kata ka wow ka sang ding kham kam kata ka bnai tlang naduh November, December, January, February kam kata ka bnai. Te kwah u jong ong ini, te jingmut te kat kini ki kamra ko attach ïa ka toilet ïa ka office premises yong i. Te nga kwah jan to u leh ki CU em kam u supply noh ïa chi kini ki kamra ko em ïa ka washing room ïa ka sanitizer. Teng teng dum do i kam em i kam i wat thut hat sa kti tai sabon na em. Te bha i nga kyntu ïa ka executive committee lyngba kani ka stationery and printing department u buh ïa ka sanitizer teng teng. Te sñiawthuh ïa ka em kam to kam tam kani ka dukan i sngi. Ïa u ïoh ïa te ka wa ram man cleanliness ïa kini kitai ki ïa i. Te nga na ka liang yong nga Mister Chairman sir, bym kwah u radio klam dang bun ki member u ïa klam, ki u ïoh bynta lang, wei da pang tun run ïa minit ne. Nga ki kwah klam, ki u ïoh bynta ki. Ta, khublei.